kublai pi boro ki paranong shnong bi ya jong shnong modang tenga kumuway na kandidat ubala mi ban yakun ya kaneka kamji rang ba shnong manin gasni lai potrik bra bindo aryat san kum ubriu uba don ya ka akor ka burom ban tip ban sngongu ya ki balale bha te ngawan sapi ban ong kublai sibun ya ka jing kersyan ka jong pi papila ai ka jing kersyan ka berat ba pat kat kum ba kalong kat kum ka khubor ka bangayo lum palat mar siteng kinong snong jong ne ka snong bi ya jonga kila ai ka jing kersyan ya nga bat ka jing job jong u baile persya nga kalong bai tang ribut lo job yang pat kataru kalong na marba mau ula ban lum ban lang ban chau yaki pranong snong ki besa sejngai besa sya basnong kat ba mangapat hagin plot ka jingduna makhlemla ban lum nek chau yaki makhlemla ban nek ban pensothu yaki ban pensai ban pensku ha ya la jong ka thong ka rin kumbangala pensai pensothu haki paranong snong ki bidan hapo jong snong te next kam day na kata hi kadaw ka penlong nga bagan rem hakaneka jinge khon te hnrei wala kataru ngakarpat ipi ki nong kersyan bi ja jonga yai ne bat nga yai don kat bat nga yai ai bin sing bat nga nang bangan nang la ban tre sirham ya ka kam ka ban pentoy snong athau wat la da ngamlong unong yalam snong te ngais kam hi ba daga jing ai musim ku jong phi daga jing ai kersyan ku jong phi nan la ban tre ban syakri kat bala la ibor nag benta la snong bi te nga karpa ru phi ba pinam sno ye ya ka jing klot ka jing juna ka jonga pangatip ru ba kano fi snosi kano fi pangnot namar ka jing syare bi jonga kalong tang khndet te sisin ha bala kersyan ikwa bai ban job ikwa bi ban poi shka thong kham tam le ha pi sngo ya kanong rim jonga ka ba pen kata si shai gam sin jong pi kanong kersyan na kata kadaw nganu banong ye pi don kat bat nga yai kersyan bat nga ladang amla ban poi ka thong ro hnrei ka kam ba bha ne bunta ka snong ngin yai la ban tre kat bat pi kinong kersyan bi ya jonga te ublei undor kat bat pi un kar khui kam bi khiti ki jong pi khinio ya gamet ka bokoi wakhia nang ne sikmat te tanggine hi ki kentin ublei sibun ya kan mau yanga ban bu jing duai nang bagan nang la ban ya pen bai ya la ko jong ka jingmut jing khat bagan nomlong to breu bukan randin no ki kam na kine ki kamsim ka jing ya la ka snong tang kine ki kentin ublei sibun ublei pi boro ru kinong snong bi ya jong snong modang ublei kor khoi pi